Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi taka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Jingïakhih ke bedang beteng haduk mentah hari Bangladesh bat jingklem no jong ke sorkar. Kalak tak haduk kata-kata ya ki Nongkhaïi Mawshun na ke jela Meghalaya. Kamtam kitu ki badai na ke senong nong talang. Ubak Michael Merchiang badai udukot jong ke War Jaintia Limestone Boulderstone Exporters and Miners Association. Ha jingïakhih bat kilat pathai kubor ulayatu bak jing sange ka khayi ke pateng kala bu jing'e. Kamtam hakabasiu ya ka Bible la ka bainya kali bat kiwei ki jing siu namar ka jing sange ka tre kam tre jam uba merchiang la yatu ru ba ka ne ka jing shakta kala penso sat ya ki brieu ki basania ya ka pliangja na ka kam khayi Mawshun bat na kiwei ki jait kam ki ba ki tre. Hai kajing tak kalong sibun bhapi namar ba nadu ba kajing jia kajing klem standard ka sarkar terpo Bangladesh leng ba ka seka leng jong ka seka sina te ka jingkhang ya ka tret kalong kensan te ka jing dunong kalong ba khara hadu kata khamtam e yangi ku minong tre export hang tu khamtam yangi ki ba shani telon ha ka tu kajing tre phi kajing losi ka banang kong kalong ba ngi hap siu RC license ya ki driver ya ka juk ka trip ke bangi aibam ki bangi aibam si trip kata ndagi lawan pada dengan aibam sa kata mentar lengba ka jing sakut kum tu kamu hab yang siu ka juk si ka juk ya ka tu ka truk te ladam air dakin bam da kata ka de ka jing duk ba khraw ngi tom de tang yangi ki exporter re ki don ro kusubu kum ki manager jongi nakwari lenena bodar ro ya ki tu ro le ka jing duk ba khraw ba kli kalong man kasngi ki truk hi ki ba rong subangla kale kum ta po sanspa andruspa akses ngi ki rong te perkataan kita ke sanspan terus paman kasih redo kan no kajeng kita ebem ki truk ki bad ki do baik ba pia imenin bagi England ki dehi ki banonong talang ru ki don ki badai try te don ru ki bagi susim bahara ki breu na po nong stoy na po sojowa na Sri Lanka sabadan perlok long umta kan don badai ki ba don hi dagi kali la dagi truk lajong ru ki don hi kun kita banong 100% exporters ta kamut baro ki batre exporters na po nong talang ari ya ki dehi tangi khasi penar he ki driver pada kalong mla badong 100% tangi khasi ndela ya khle lang hi teng don ki kharro katu kan ngut sibu kum ngam yo driver dau khasi la da o penar tengam ban sehat wat dau khar babiang am tapi hoi ka government ro ngathrai kandon be kajing ta namar ba lengba kajing pli ya ka threat lengba kajing rung jang ki kali te ngi pada ngisiu ya ka sarkar mo lengba ki chalan ngisiu ya ka revenue lengba ki chalan te lengba ki chalan te mut ka government ro ka yo ka revenue nang ta te dak ba ka stage kumne ya ka export ka senge kansan te mut ka jing dunong ro ka don ka kraw ya ka sarkar ro kai tala dangi ken ya ka dor chalan tang namar ngam tip exact mo ko bang ong ngam tip exact ya ka dor chalan na office ndek ngan subuh baik lada ki rong ta ka sanspan terus pa ka teli ki tra khasi sir trai kajing do kan long kan poe be kata try di arpe lak he kata mun haksis ni ya government kan mela banau exact mo kata ka long tangka approximate mo ya mentah ite mo ngim khwi lentir ba kana katret kan khang slam tang ba namar ba ki president sekretari jangi kla ya persang ban ya kren bat kita ki parti na setei na siliang ta hadu mentah pade ngim padi khobore ke namta setei na siliang namar ba kedang jor pala kata jingi hairu ra
Tende lada ka hang slem itu mut kalong kajudun hang bakra hadu kata-kata kai. Kamtam yangi ba lasini teli telon hang tu mo. Lada kana ka kan sangat slem na Bangladesh kan sistem baik ta. Markar upli ka don kam tu mau lengba tu mau ka di ka yo bisa. Tengi rungi lengba tu mau ngidi yo bisa. Kan na Bangladesh kan don baik jing ta 100% kata. Tenado ba kato jia kato sentarik nakalangkam kai kapateng kama kejela kata. Tak sibon ba yang ni kinong tray kata. Te kamtam ni ketika li kebamut bandrung sabanga des lek sia kisakut no tenta gidang don sa tesa boda kano jing su snei kitu dai bar ba sa situ kidi kat don kam ke bam bidi tene nek kumno ba ka long kumne te nakaleng tunga tolong kata ke ba kepat jot tang ga sarkar kumno pendek lem an kolai nak tak play ke ban nak len jong ni da long kata pelat deh ka kamai kaji mendai tang manga mai baro kita ki nong senong ki thao ki ju di dukan ki nong bela ki nong nya kali te nak len ngat so khia ro kata balai madai ban nyaj baik nanti ka yo han tang ba lek kumno ba nga nak len manga nak len non bor satang ka bor kan ka sarkar kumno pendek lem ga nai kejingnya yap ngan ki bobon balang ndai ba yap tang ketopane sibon kini yap ngan de hidup belah dusngi ki dai ba sesong hayeng kun ki kam khayi ba phi le kini itu boulder stone limestone kita ki bangia im jakpo ba chene nang kita kini khayi kini kehidupan ro harus ruslok ki ya yo tekum ka jing tip ngalang man kasing sos pateli to sos pateli khenbi karena driver sos pangon nong kini ki bawan tang na than panusla na panusla sate tekum tip kita kada ong karpat jo te ki kumutiki nong ai kubor banyak keren lem sarkar kono panya pen biang penbit na kam kejam nang be yo tray kata biang lemat kam ta him de banga de basim kabu man business kan kejing ya kendo ba phir ne nga sia thu insha malang ladir song yeng na khang kan ka yo no tesa ma phi banyap lem ki media kono be keren ba sarkar tangita he